Jing it was una krung katu
Hello, check. Hello, check. Hello. Nhìn xem cái number chừng nói, she spa sau phục hình đại. Lord.
Kerteng ukpa baru kun baru men sim bakun. Kajing ayai chung utrai chung yêu Jesu Christ. Kajing ayai chung uplay. Lemma kajing salok chung men sim bakun. Kendan ringkat bat pi baru. Hagani kasingi kabakrau, kasi buram jo kamet bat kasnam jung utrai Jesu. Nyangu yo blay nakabenta kani kacing ay hangi, ya kamet bat kasnam jung u, balong kacing bam kacing inti jangi. Ay kublay kerpang province frapol, para rector, bat baro ki fadar hangi, ki sister ki brodar, bat pi baro ki pai rungai. Kiblawan saudong saukun jog ni gitan ban pendan poram eu Jesu badan haka Eucharis bakut ban haka donut blay ke jemu nama katang i pai shu kani kasngi bakrau bon kerku yang ni kiblawan le ru blay ha kani kajaka ban pan u kajing ai bakar pang mengin klan kajing ngai jing kermen bat kajing ie ko henmen ko para Jong kubur bangilong kinong pop, kenang balong kibalakre beleniam, ye kacing maya bakut. Ngapla, hau play badan por baro, pada pi kohen men ko para, bangalale pop shibone, da kacing perkat, dakiktin, dakikam, pada kacing leklet. Da kacing le palat chunga, da kacing le palat chunga, da kacing le palat bakrau chunga. Namar kata kerpat kemaria bakut, kabaya isa katai soti, ya ki angel bakiru kut, badia pi kon men ko para, banduai na kabenta chunga, how try play chungi.
Uplay padon bor baro unis ne yangi andalamap noi ki pop jungi onialam yangi baro sha kaching bom chukot. Ke number lai spa South Ho South, but lai spa South Hon Rio. Ni ai aro ya mi, ni napa ni mani, ni ai pendon burung, mani songu ya mi, putrai ku play simple, ku paron pun baru. Kukun marway ukpa kutray uji sukres. Kukun ng produble, bakit kipok betay, tup niyang kajing derman, tos kosen ay yangi. Deitang mami bakun, deitang mami utray, uwe bahak litang mami puji sukres, mami bayay lomplay, haji yalong kaway. Palumen simakun, hakaburong ukpa. Amen. Dongin ya duai. Iduai na kabenta kasingka jeng Rudy John Terniang, Sophia Terniang, Godly Mary Carlindo, Susie Mary Carlindo, Edmund Shai Singi Korba, Brother Tushar Gomes, Father Primus Aim. Miguaido namta ka jingko jingkia jeng Nicola, Alison di Taba,
Joan Evane Name Thaba, but Father Vicky Juice. Nidwai namda ka ying kasem, jingker ku kado ublain the aloy ka ying kasem jeng Jonathan Carbani, but Elizabeth Dingdo, Victoria Maulong, married kar but ka ying kasem jengki, na bari Bonaventure Marwain but ka ying kasem jengki, namdai Georgie Alban Lingdo, but ka jingker ku jong ka ying kasem. Na kebenta I daman bawadri ba inle bha ke exam jingi kebenta long hakini gisngi ni do airu na kebenta kini kemensim kebulanyo aswa jingi kemensim jing Carmel Pasi Simon Carbani Dwick War Dressila Carsentiu mensim jing Patrick Lingdo Rentatiang ikong Margaret Berto nam ta ka jing ka jing kya jong I kong Margaret Pertu beran pring jing stam ka jong I na kamda kemensim jong Carlos Malnyang Maristella Marwen Scholastica Marwen Henry Hunli Roy Carburi ka jing ya thai kemensi Justin Car Kongor ni dwai nam ta kini jing tmu bo per ba jing tmu jong I barang idon simet Yitwai kerpang daga ching sok haka state Manipur mendaka si barok away ka aj day shalong ka dwai kerpang yaka state Manipur banyo ching sok rangkat ka ching dwai bagin dubla ban karshan namru iba shem ching chin jar ko play meu ba ka ne ka sakmen maphala malai hangi ya ka ching penmenta jong ka ching sha chitom jong me tu ai ngi kerpan bagin poram mi kecing maya bakentan jong kamet barkas nam jong mi kenang bagin yomat berbora po jong I yau so jaga jing seu spa jong mi ko kenra tu pediang I kini kecing tuai bagan jing temu jong I bagin lapan pau hame baro dau try jong I just Chris kun jong mi o ba imbasan syarikat ban mi ha kacing long kawai cu men sem bakun u blai junam la junam Ublay ula besar pi da umana uba pim jutim ne ki department jong pi kitim ka jingpule na ka kitab Deuteronomy Moses ula kren na ki pat ba uong pidei bandakan mau ye kalenti baro ka ba utrai ublay jong pi ula ya lam ye pi hari kenja ha kini ki sau posnem mat unduk penrit ye pi wa unduk tunjuk ia pi bantip don ayu hapok kedok nuot jong pi lada penraki yaki hukum jong u ne em ula penrit ia pi ula pensyak tangan ia pi bat ula besar ia pi da umana uba pim jutim lem ni ki department jong pi ki jutim kenang ba unduk pen snau tu ia pi ba ubriu em tang da upu Henry ba ubre uim da ka ktien baro ka bami na ka sentur utrai bat pinken mau ya utrai ublei jong pi ubalawan ye lam ye pi nari Egypt na ka ying jinglong mrau ubalaya lam ye pi lingba ka ri kenja ka bakrau bat ka ba isir kai ka ba boy da gib sending bat kinyang lartham ka ba terkhong ka khendau bat ka ba klem ula penmi ye pi na umau shamok ula besar ye pi hari kenja da umana uba ki department jong pi kim jutim kaktien jong utrai kasam shiswa sau po hinyo ka number fraspa andre po fra u
เป็นคลันครดอบจงพาอย่ารออยู่ไตร ผู้เป็นคลันคือดอกจงพาอย่ารออยู่ไตรผู้เกิดคู่กี่คุณจงพาอย่ารออยู่ไตรไอ้จริงสู้ข้าพันจงพาอย่ารออยู่ไตรไอ้จริงบางลูกก็บาพาอย่ารออยู่ไตร Yaroju traj, pagu Jerusalem. Yaroju traj, paru Zion. Yaroju traj, ubas man basolem. Traj gloria roju traj. Ktinu paha bertei, yaroju traj, set kaktin kapar kashnei, yaroju traj. Jorkum jolam produ ai, yaroju traj, takum pesa priam utraj, yaroju traj. Yaroju traj, pagu Jerusalem. Yaroju traj, paru Zion. Yaroju traj, ubas man basolem. Traj gloria roju traj. Ushat priagum linkot kbu, yaroju traj, haba kriat mamla shashu, yaroju traj. Upachtin lapin umta, yaroju traj, chupersat kitut kiwa, yaroju traj. Yaroju traj, pagu Jerusalem. Yaroju traj, paru Zion. Yaroju traj, ubas man basolem. Traj gloria roju traj. U Jacob kaktin uai, yaroju traj, u Israel yalakaan, yaroju traj. Shem idu traj kenra, yaroju traj, yaki weki jat kinja, yaroju traj. Yaroju traj, pagu Jerusalem. Yaroju traj, paru Zion. Kajingyo benta ha kemet ukres namarba ukpu ulong uwei mangi langi yabun ngi yalong kawei kamen namar ngi baro ngi yo benta na uwei ukpu kaktien jong utrai
bad pi. Ringkat biru. Kajing permenana ku bapa, kat kemu Yohanes. Keburum hami kutrai. Ha kata kepur, uji sulaang hakipat baju. Ngalong ukpu baim belawan hier na beneng. Lara unu ubam ya uni ukpu. On im junom. Baru ukpu bangan ai na kebenta ke jing im jong ke pertai. Ulang kado jonga. Kiju kelayatai nia para maki kia ong. Kumno uni ubriu. Ulaban ai hangi kado jong u bangin bam. Kom tau jisu la ang haki. Shisha nga ang hapi. Lemda pi bam ya kado jong ku nu briu. Bat pi di ya kasnam jong u. Pen amdan jing im halade. Jar ba bam ya kado jonga. Bat badi ya kasnam jonga. Udon ya ka jing im bam jekut. Bat ngan sa pen mi pad ya u. Ha kasngi kado. Naba kado jonga kalong shisha ka jinbam. Barkas nam jonga kalong shisha ka jindi. Jaruba bam ya kado jonga. Barbadi ya kasnam jonga. Im hanga. Ngapat hau. Kumbau kupau ba im ulapa ya nga. Bat nga im dau kupa. Kum tau ba bam ya nga. On im da nga. Uni kenyulong kupu belawan hier na beneng. Day kumutu kupu ubaki kepatemen kila bam bat kila yap. Henry ununu babam ya uni kupu on im junom. Ka gospel jong utroy. Kajing ya roya miku Chris. Parang istan mi baro. Ai kublei pia kani kasi kabakrau. Kasi borom joka met bat kasnam jong utrai Jisu. Corpus Christi. Kani kasi borom jong iru baro lang. Namang ilio pediang yu Jisu. Ha ka Eucharist pakuat. Ai kublei nudo para provincial. Para rector. Melakot subhayanga. Kumjura kifadar baro pedan hani. Kidai ki baalong atiar juga Eucharist pakuat. Ya ki brother, ki sister, ki babon. Ya ki novice hani. Aspirant. Ya pi kilong kepa, kilong kemi. Choir. Kena aduan. Kajing kublai ya pi suburam masuk. Shisen angot ki ustad. Ki bomday ki kristan changi. Ki ya lenti da garel. Hamar ba sangi garel. Lahap kesan iwe ikot link kedap. Uwe na kiru start ulatam ita ikot. Badula puli ita ikot ongkom ni. Ngalong pu jong kacing em. Balawan hiya na beneng. Jababa minok pu wan em junam. Tayo rasko palau tau rustan. Lakta ayu. Lakaliu tu weipat urustan. Utawang kani kemlong ruem. Kani de kecik tho jong Kyrgyzstan. Utawala yo ini ikot pade dan jing sukshu. Wang ade balai wan. Ratet kawai ke Bible jong Kyrgyzstan. Ulawat. Ulashem gospel jong Yohanes nong real. Bakran cepang uniu pu jong kacing em.
Hadin katau lah kulai cha wena kiling do jokata ka parish lo pha ban kli u ban batai u kamut ayu ni pu chong ka jing em utau leng do lo batai u ka jing ngai jongi ki Kristan Catholic ka long u ne pu chong ka jing em day ka met bat ka sna jo utrai bala ai da utrai Jesu hi hadin kata wang ala ne ban yo priang u ne pu tau leng do lo batai phap long Kristan hab long Catholic wang asem ngan don ching ayu nga ban long Catholic tau leng do la priang yu la hikai niam yu la long Kristan Catholic andau lo yo priang yu Jesu ha ka yu khares bukhot ulak kemen ka donot nadu kata kapor dei tang tau pu jong ka chingim bau lo yo priang ukla lo pu jong ka chingim ki wei yalap ki wei sepang pu jong ka chingim Pakistan bi baro ngiro ilo yo priang yo pu chingim dei tang pan suhun yiladi henai menyalap sepang ni pu jong ka chingim menta kasni kadai kasi borom John kata ka Eucharist bukhot pu chong ka chingim kadai kasi borom ja ka sakamen bukhot tam keduan lani kasi borom jong ka jikhawai utrai lani ngikot ka tin Latin Corpus Christi lani haktin kasi jongi ka met bat kas nam jong utrai hoi man la kasi ile buram kerpang ya ka Eucharist bukhot kabalang ka bu pat sisinem ban penkerpong ya kani ka Eucharist bukhot ka Corpus Christi ban buram kerpang ya ka jingdon jong Jesu ha ka Eucharist bukhot kum menta ka singi ken man ka singi la buram kerpang pat menta ka singi na man kabalang ka bu kerpang ya kani ka si buram jo ka met bat ka snam jo trai kani ka mot ka jing ai ngu yo blei Eucharist kamot ka wan tin krik Eucharistia kamot ka jing ai ngu ka jing snongu ka jing yoro yo play nakabanta ka jing ai ya kani ka Eucharist bukhot namar krem kani ka Eucharist bukhot mangi nomla ban lum lang mataru kum ki kan hun Kristan Catholic mano pate song lang yangi dai ka Eucharist bukhot naru upop nur ke bishop kileng do kiluniam pai ba baro la te song yangi kalong da ka Eucharist bukhot tenamar kata ka dau ba kalong maka Eucharist bukhot ka dei ka ten long maka themei jong ka jing Kristan jongi la dangi pet nya ka dulir batikan ka ba lumen tensium number khat wei balai ka ten long ba ka themei namar ka balang ka thalek lakha na ka jing maya paskha Kajing kajing syashitam, kajing syayap, kajing mi pa jung trai Jesu. Ba dia kani kajing maya paskha la pen menta biang menta kum neru ha kani ka Eucharist bukhot. Om bangi syukan mau Henry man kapor ba ni shibenta ka Eucharist bukhot ka bomot u kres u im biang u syashitam biang u syayap biang umi pat biang mentah hikum ni lengbakan ni ka Eucharist bukhot ukdia ila de ban panim yangi namar kata ka shiti shakibru lenong kendai kadadu khatsau ka kren chapang ba dei shu da kasnam ki blang ki masi ki merat ba ka pop jangi on sa side khot porndai shaban wan Jesu kalong mentana do ba Jesu lawan la side khot ya ki pop ki sang jangi hakani ka jutang batamai dakas nam jong ukres teladi ulashim ya kacaka jong langknya daga ba play ya kala kasnam masai khuat yangi kani ka dikata ka jing ye jong play yangi khanang ba ka jing ye dei jongi ba ka jong play ka long ka bajanai man la ka por man la ka khlimmat ngitip ba la ka dai kli wei play pi baro pisa juba tip ha we ublay long ka chingye God is love ublay long ka chingye gospel Yohanes Stephen Kong Yohanes Saupra
God is love. Uplay long kachingi. Ki kanarit ke jurwai. God's love is so wonderful. So high, you can't get over it. So deep, you can't get underneath. So wide, you can't get around it. Oh, jingi kabapalam. Oh, wonderful love. Itip hai kata. Ladang puli shishu. Nakastiu Paulos Apostolic Shau Timotheus iway saudusan. Badaka dulir jongka balang. At centes nabarnyo jongka batikan baar. Isyam bau playu iye yo briu. Hadu kata-kata. Mdei ban syukut no atang kacing iye. Nakamar kacing iye cungu. Uwan ban pelai em yang i. Dan kacing yap cungu halor kading penah. Idan ketudik penah hangtei. Bat pekan mau yang i. Ublayu iye. Ublay snay, ublay umap, ublay pelai lot yang ni. Bat kani kacing ye kapura, kacing long do long senam jong kun mamarway cungu, balang ba kacing yap kacing mipa cungu. Ya kani yang syam gospel jung Yohanes like and real. Kabala keren kumdi, ublay ye kata-kata kapertai. Wai tino ya lau kun mamarway, babaro kibangai hu unom yap. Henry nyo ay kacing em bom cekut. Prakistan biye ngasusarong ni barong inomyap. Ngin po sepeneng balai nama ngilangay. Langay. Day naman kani kacing ay pangiwan matah niru. Ngisayap klempep nginiap. Kalenti ka ba pinalam ni sepeneng. Henry ngin po sepeneng. Nama ublay lo iye yangi ulasil spa yangi ulong caru pangye. Unyo ay kacing em bom cekut. Dengi langit. Niyo aci imbam cekut. Nadu bangal yo ik baptisma kasdang kata kacingnya cengi baniyo aci imbam cekut. Lengba kacing pediang cengi ya kayu karis bekut. Niyo ai kacing imbam cekut. Kani barok kadai tang kacing siu spa yang i ken. Kacing siu spa yang i. Henry kani kacing siu spa kam kut no tang hangni. Henry kawan berbor hangi waladang ilong kinang pop ha kayu karis bekut. Mene syuaban sedang hadim dah sedang ikadak kading penang ipan map no blay. Hang tu syai map bayu blay yaki pop cengi balale. Dagi olat pan ban pelaru iki pop bayap cengi pop bakrau cengi. Hendak pop bariat bariala map hang tu hak pop jong emas. Ya kani kayu karis berkuat bagi jutip baju sengau labu dau kris. Ha kani kesakan men hakamiet kawai bakadu. Syuabu jisu niap si palai berkuat nginjukan mau kani. Baru gospel keren hangi sepang kani. Kajing bu jisu ya kayu karis berkuat. Gospel jeng Markus kat sau arpu sau. Lukas arpu kat sanu arpu. Matthew arpu laipo. Bandu penklan yangi deu jisu babu ya kani kayu karis berkuat. Kenang ban yai siu spa yangi baru. Kani kajing kawai bakaduk kepadai kajing bu jongu jisu ya kayu karis berkoi katel ya kajing kenya jongu ya ladi halor ulom kalbari kepadai kajing maya jo kajing penim ya kaba mangi baro ngi syakri badyo mat hakasakamen jo kayu karis berkoi namar kata ha kayu karis berkoi ya kajing kenya jong karis halom kalbari maka kajing kula jongu hakamit kawai bakaduk Ujisu laong syai to shim bat to bam kani kadai kamet changa ukram ong shim bat bam kani srim kamet changa to shim bat to bam kani kalong kamet changa to shim bat to di kani kalong kasnam changa kabamut bau pu bat kawan ki badan halo kaduan kim dei tanggedak Henry lengba kacing long atiar kacing dua jo kiling do ki kelolong shisha kamet barkasnam klem artetin ban sai kuat ya kacing long nong pop cengi baro kacing ro ayu blay na kabata kacing maya ke bakrau Eucharis bakut ng OYP ya kani kentin Eucharis lawan na kaktin krek ng OYP mani Eucharistia kabomot kacing songo kacing aingo kacing ro ayu blay nakabenta ka jingkar khu ke jungu bulate alor jongi khamtam ka jing spa ka jungu lengba ka jingknya Eucharis bakhuat sakawai pat ka ba kung santam chapang ka ni ka Eucharis bakhuat ka dai
ka sacrament ka jing don shisha jong Christ real presence of Christ in the Holy Eucharist. U Christ don shisha. Uni pu ban petkentang sibet. Umdei shu pu kumba pila shet. Udei no gamet jong Christ. Ya ketu kawan odas umdei shu kawan ka kalolong nakas nam jong Christ. Umdei tang ka jing mudur. Umdei jong ki tarai. Umdei shisha. Lapan shisha ikani bakadei kamet bat kas nam Christ. Tung ina pek kendiat. Katukan ne ban pen shisha pi desi ya kabalong kamet bakas nam yung try. Hapo Blanot France lai puway tri umaj kat lai spa lai puway. Haba kayu kares bakoy kalahap na kasintur yung away kanong penyang haka jain duwan. Uling do ang tao lamut bantam ya ka kominian bakoy. Hang tang cakla do kelas nam. Kacing he kat itai hosi. Bala pensisya kata ba kalong kamet bat kasnam jong try. Hapo bosena ori or biata Italy weipat uling do. Wa atatin ha kajing don jong Chris ha kajing kaya mas yu kares bakut. Ha ka po jong jing pen kala kasnam ka tuat yang tau hos ukpu. Bat kani ka kampla la penlong yu pa bakut. Pop arban basau badrakeno ya kamet kasnam ukres Corpus Christi kamet kasnam ukres kerpang ku balik bangi bentang sengi. Kadang ni dani kani kasi poram chisinam. Hakum kani kasi hi. Kabalai po Lanciano Italy haka fra century. Haba wei ulang do artatini ka jingdan jong ukres sa kayu kares bakuat ka terwamas. Ukpu bat kawan kelalong syakamet bat kasnam basisha. Lajayu kilali ra ya kata kamet bakasnam syaki doktor si scientist bakila tes ya kani kila syam bakadai kasnam beliau kepadon ka grup AB hadin kata ka ong kasnam kamet bakasnam jong trai jisuhi hapo Rome at pratarik February araja chipel kamot chipel snam menshwa kada snam menshwa lajak wei ka jing manie bar sawas bishop Bulatis hagaba Julia Kim pitipha bunapila tiphai kani Pakistan no Korea ka priang komunian bakuat hakapor ka dang ban pelkrem cepo Vatikan kalalai sejaka bandwai kesan kala angka sintur jongka bat ki balai I ga jo pau ka do bat kasnam hang tang tahi bun ki bla don lang ta kan ngot ngkat bat ki bishop kiling do ba kilang ngek kadai kamet bat kasna mutrai namar kata kacing krau jong kayu kres bakot kadai namar kacing krau jong kres ukunrat jongi kacing krau jong kres kam chemla penlong yangi u blai badan tang haki beneng ndai badan tang siki beneng u blai badan lembat ngi namar kata por Christmas ki ilaniam Ublay Emmanuel, ublay London lembat ngi. Udan bat ngi kaktian cungu kacing kedua lang kacing dua kam tam haka Eucharis bakuat. Udan lang ka Eucharis bakuat. Haka ni kasi bangi kan mau kerpang brom kerpang ya ka Eucharis bakuat. Kadeka kamram cungi para pengaji ngin long ki baru blay ki pangai scam haka Eucharis bakuat. Ringkat bagi Eucharis piwan perkrim mentangasi ban porom ya ka donot jong Jesu badap ya ka jingie ka jing shlei ka jingie yangi ke ka donot ka ja shong jong ka jing sngo oyu so command so ie so map sngo snei mo u blei long ta yangi u sngo ka jing sngo jong ka kamtam ka jing sngo ie jing sngo lam u map yangi na ka por Takadaw wang yangi wan senga pi baro ki bashitam ki bakia ka jingket ngan penjatai ya pi Gospel jo Matthew katway arpupra wan senga pi baro ki bashitam ki bakia ka jingket ngan penjatai ya pi bai ka lingkor janga bot na den janga pisayo ka jingjatai mensim ai bagani ka siburam jong ka Eucharis bukhoi ka met ka snam utrai
ia ka ba pin le ru blai ru sibit mesngi ia ka donot ka tamu Jisu long berbuat ki baru blai wala dangi telot kadu u blai ia dangi wala dangi pop kadu ngim jude bandu je kermen u blai ia dangi ka jing ia jong blai ka kraw hadu ka data ka ji isnai ju ka kraw ka ji map ju ka kraw to na magata ngin chania ka jing ia jong blai ngin pertu bot yu Jisu bla ia dangi ngirung ia kaliang ya u ia kaliang yu blai de ka donot ka man sim jangi yu we pat kom bau blai ai ngi ko kom ba kraw ai ba ka ni ka singi une pu chong ka jing im balwan hia da pening jaba ba mu ne pu ut im junam magata tongi ro ni kala long pu chong ka jing im ya ki wei ya la de ki ba ing sem shinong athal ha ke parish ha ki ing sem bat ki pramajan mar pa jangi doin it wai u blai un kar khu yangi baro enya ro yo Jisu Christ number Jingrai, Lai Spa and Rio Poe. Lai Spa and Rio Poe. yang kelang ban pla la ka chong ka ching nge Stand be utrai Jisu loong gospel jo Matthew nyo pan phiên siyo pdiang pan ja ka chingei ya ki jingdon kam jo phi sa ai lot a phi de ne ka por ngi phai shu play pa le bau try Jisu Christ kat ka bor ma se ba khoi ngi pan ngi jingdon kam jo ngi wei pe wei ngi don kam jo ka balang jingdon kam jo ka jing sok bat ki weki weki jing tubo bangi dan da ka jing ngai ka jing shania ha u blai hi ka jubang ab zong phe ngi karpa te me ko try ye karpa ya me ku try na ka bantau pa ba khu jongi ki bishop khamtami archbishop jongi kilingdo kirunium bat ki katikis
ba kayu kharis kan ai ki ka jing khlan bat kham tam e be kan ne ha ka jing sekri ka jong ki yaw play kham tam ban yalam ye ki pa ro nge cha ka jing pinim ngi kar pa te me go try Ye karpat ye me ko try. na ka banta ka ni garampe kristan ka jongi ba man ka siu try kham tam e ha ka ni ka singi ha ka bangile burom ya ka met bat ka snam ka jong try jisu kan te song ingi barabor bangin don ya kata ka mensim jong ka jingi it ka jingi map kham tam e ka jingi tli ngi kar pa de me ko try Ye karpat ye me ko try. na ka banta jongi iwei pe iwei ki ba ha kini ki sing ala do jing kermen na ka banta ka jinglong jingman jong ka mariang ka ba klem wan shu uslap hanre u blay ha ka jing it ka jing spoon bat ka jing pe ka jong u ha ka por ka ba biang lo ai ngi yo ne uslap ba ka mariang ka nyo ka jing tingen ki jing thong jing tep ki nyo biang sa shi sin pat e ka jing im ki mrat ki mreng bat kham tam e bangin biang nadong sadong ha ka jing im jongi ngi kar pat e me ko try Ye karpat ye me ko try. na ka banta kinong yelam jongi kinong sensa jongi ha ka ni ka jala ba ma ki baro kin don ka wei ka jing thmu bat ka wei ka jing mut kham tam ba kin phai so ble ba kin pe ya ka jing don kam jong ki khun samla jongi ki bala don ha ka jing dang ka jing start ka ba pher ba kin om do jing kermen le ba ka jing start ka jong ki kin thaw ye ki lat kelenti khnang be kin samla jongi kin byang ye ki kam ki jam bat kham tam e be kin don ya kata ka jing kermen ngi kar pat ye me ko try Ye karpat ye me ko try. na ka banta ka jing sup ka jing san ha ka jilla manipur kham tam e ya ki para kristan ki bam hat ka jing e ha ka tai ka jilla ba ki nom du jing kermen lemba ka jing dwai ka jung e ha ka ni ka por ha ka ni ka clip mat u blay try kanat kham tam e u try jisu da ka met bat ka snam jung un ai ki te ka jing khlan ba kin yat sa phrang ba kin mat e ka ni ka jing e kham tam e ba ka long kum ka ta ka ding phna ka ba me ki kit lang ringkat badu ngi kar pat te me ko try Ye karpat ye me ko try. na ka banta ki kristan ki bala im bat jangai na ka yu kharis ba khoj ho ki yo i kata ka jing kmen bat ka spa joga ni ka berthei henry ken tip bat ken so thu bat jangai no blay ka jing im men sim jong ki ka tlor bat ka yap no hagani ka pon ki dwai na ka banta jong ki bakin wan sa ka yu kharis ba khoj kham tam e ka jing sim banta ha ka jing le niam khnang ba me ki sashi sin kin yo e ka jing kermen bat ka jing sup ngi kar pat ye me ko try Ye karpat ye me ko try. Ha ka ni ka por gi nya sam jar chipang. Badwai na ki bai nga sam chongi ki lok ki jor ye la de shimet ka jing e bang kan du. Bau ble kan rat un kar khu ye ki tag ki jing don kam chongi shimet jonon kan ki bai nga sam ki to bagale nyau kar tang mane u ble un ai ye ka bang ina pan. Go play try kan rat to priang hun ya kini kan ching dwai chikar pat bangila pan hok nami da kan chingej da kan jishania da kan ching ai ti lot hami ai ka bangi pan baro anora shibon kan ching yo priang ya ka bangi pan bachania hami ipan ni kan ne brolang dau kres utrai jongi amen shang baro Ka number jing rai. Lai spa nyo phofra. Lai spa nyo phofra. No, no, no.
jonga jing im ka jonga long ka jong mi shi ju no ngawan ban ai ngu ya mi nong kha ka jing im jonga do nut kam ju shen jing su ke la tang ha mi na do no trai ka shlei jing roi jonga jing im ka jonga long ka jong mi shi ju no Toyan wai ko para bangai ti baro. Pakaciknya jongi hakani kasgi galong panyang hun. Hakmadu play pa badon bor baro. tu trai pneng chikinya ne khti chopi na ka benta ka chingiro ka borom mat ka kereng chong u ka chingmen toy ni ba de ka balang ba ku chong u baro ka we Go try. Ngi karpa tos ngau senei. Banai ka balang chong mi. Ya ka chinga e chong ka chia tali bat ka jing su. Ya ke bala pen pa ha kurkom mayan. Ha ka ching terwak nya ka bangiwan ra. Da upres utrai jongi. Utrai untan rengkat bat pi. Do kentil ya laki dodun. Dongen ya ngu yo try u play jongi. Da shisha ka long ka masyang hok pat ka baday. Ka day ti jongi ka ching panim yangi. Haman la ka pot ka chaka banay ngu yami ko kunrat. Ko kpa ba khoy ka play badan bor bat bom chukot. Leng ba u try jongi u Jesu Christ. Uba ka jan miet. Ajan jen bam miet bakadu chu. Rengkat bat ki apostol chu. Ula terwai la di ami. Kumul kon lang broad Bethlehem. Ujin bam kuma priang hon jong ka jia ro ba chanai. Baun seng chijunom ya ka jingkan mau ba penim. Jong ka ding pna. Da kani ka jing maya ba kentang. Mep sa ba men pen khua ya ki pai rong ngai chong mi. Khnang bai ka jai pen riu ka ba em lang. Ha ka wei ka perthai. On pen shai da ka wei ka chingen. Badan penitali da ka wei ka sedo jong ka jing ye. Mei na markata ngitur sekaduan jong ka ni ka sakamen bapela. Khnang bandalat pendap yang i. Da ka jing tiang jong ka jing ai jong me. On pen kala yang i sekadur jong ubriu jong ka peneng. Na markata baro ke jing tau ki ba peneng ba ki ba ka kendel. Ki ruai ke jing ruai bathamai banya ro yami. Bad mangirin kat bad baro ki ken hon jong kyang yel. Ngi percaya jam ban ngi pen bana klam sange da kabangi yai ruai. Bakuy utrai bakuy ublay kipai neng bat bertai kidam da kaburom jombi
kuat kutrai bagadai hok babero ki ba malatau kin ya ro ya mi na malang bau kuan chong me utrai chong yu Jesus Christ daga bor ka chinya trailam chong man sim ba kuat me ai ching em me pen kuat pen kan tang ye ki ai baro remem ju sange ban lum haladi lau pai khnang badudu bami chdu basep ka sengi on terwa ya knya ka khiam ba kuat sha ka kerteng jong mi namar kata ko try ngi karpat yami badau ju men sim men sengo baban pen kuat ya kini ke ai ke bangwan ra on pen kentang ya ki ba kita gi kelalong kamet bat kasnam jong kuan jong mi utrai jong yu Jesus Christ ubalau kum ngi bat pen mentai ya kini ke maya namar ma u hi akamir balai ti no ayu ula shem yau khpu da ka bai ngu yami ula dwai ker khu ula kcia ula la kisen ran uong to shem bat to bam na kani pi baro namar kani ka long ka met chunga ya ka banai ti na ka benta chong pi ha ka chu karu kom andala la ya bam ula shem ka khuri da ka bai ngu yami ula twai ker khu la ai la kisen ran uong to shem bat to ti na kani pi baro namar kani ka long ka khuri chonga snam chonga jonga jutang bat thamai bat bom chukot ya ka ban pen mi na ka banta chong pi ban na ka banta ki babon na ka banta ka chima bi ki pop to le kani ban kan mau yanga Ka ching maya chong ka ching e Kata sin bani bang yuni ukpu bani di nakani kakuri ngipen na kajing yak chong mi kutrai tadhadu menwa kat bangi pen mentai ka jing sha chitom ba palai em jong khun jong mi ya ka jing mi pat badan buram jong u bada ka jing kiu chu shapdeng badu kat bangi ap khmi lenti ya ka jing wan piang jong u ni tarwa song u hami ya ka ne ka jing knya ka ba khot bat ka ba em ni karpat ya mi to pe ya ka jing tarwa knya jong ka barang jong mi badu kubur ya jing knya bada ka jing yap jong u Melaman ban penyasuk yang ibat mehi to ai ba mangi ka bon sa de ka met ka snam jong khun jong mi ba de ka bon pendap dong mun sim ba khun jong u ngin kla long ka wei ka met ka wei ka man sim hau Christ Tun pin jana yang i ban long ka jing terwa bam jukut hame nang bangin dupyo yaka nong pateng lembat ki bala jet jong me kerpange renggat bat ka Maria te suti bakuit kakmi jong blay renggat batu Joseph bakuit ukurim jong ka lembat ki apostol bakuit bat ki martir bakrau burom renggat bat ki rukuit baro udon bosco bakuit bat baro ki rukuit akiba ngi shania banyu jingyarap nakta jingya side lem ba klem kot jong ki hakmat jong me Ngi kerpar ko try toai ba une u jing penia suk jongi un penro ya ka suk ka sign bat ka jing penim ya ka perthei baro kawe tos ngubha ban pen scam ha ka jingeit bat ka jingit ya ka balang pilgrim hangne hasla perthei rengkat bad u shakri jongme u Francis ukpa ba kuit jongi bad u Victor u bishop jongi kakin hun ki bishop kilindo baro baru pait baro ya uba mela penlong ya u jongme tos ngap ya ki jing doai jong kane ka ing kasem kaba mela khot ban yalum lang hakmat jongme kokpa bait spoon ha ka jing sine jongme to lum lang ha la de ya ki khun jongme baro
kibala sa priang hasat la kaperte. Ya kihmen ki para jungi senrang makentai ki bala klat no begitu bro bala pen subhai mi siwa bakin klat na kene ke cingim kerpang ya I Justin Karkungor Patrick Lingdo Rintetiang Carmel Pasi Simon Karbani Juik War Dressila Karsentiu Carolus Malnyang Meristella Marwen Scholastica Marwen Henry Hunli Roy Karburi to priang yaki da kajing I chakahima jume hangta ngi karmen bandan manginya hun lang da kaburam jume dau krisutrai jungi dau ba mete sei hakapratai ya baro di jingba Dao lemban uban hau kan long hamiu leu pabran bor hagti long wei jumen sien bakun baro kaburam kajiaro juna la juna. Kumbalau kum yingi dong nong penem kumbalai kai ngi dak tin belai ngi not ban ong gok pa chungi ba peneng kan long pa kuat ka kersen chong mi kan wan kai ma chong mi kan long ka man chong mi ha ka kedau pa peneng to ai ngi mata ka chuma chungi ka ba la ka sni ba ka ma yingi ka kang chungi kumbai ru yi ma bi ka belas niu yingi ba wadala yingi ka chik pen shoy Rai do pelai na kabas niu. Do pelai yang ikerpat kutra na kacing niu baro. Ha kacing sebun cumi tu ai cing suk cing sain kisngi cungi. Kenang ba kacirap kacing snei cumi. Ngilai berbo na kapop. Bagin yo ciada na kacing cencar baro. Kat banda ap kemilanti. Ya kacing kan men bekuan. Kacing wan pat unang panem cungi uci Christ. Kotrai Jesu Christ, mebel ong ki apostol chomi, kajing suk ngai api, ya kajing suk jongang ai api, wat pa ya ki pop chongi, henrei kajing e chong kabarang chomi, ba kajing spun chomi, to ai kan ka kajing suk, zitali ka wei kat kum kamon chomi, mamiu bim basen sha, junom la junom. Kajing suk utrai kan dan berbori kat papi. Jongin pen pau kajing e markeliang. Kukulang bro chong ublay, miu bagin no kipo kapetay, tu so senayangi. Kukulang bro chong ublay, miu bagin no kipo kapetay. Hakimi bakinoi ki pop John kapertai suk mangi bero ki berwela khot shakaching khawai chong khon lang brot
กันนับเบอร์จิงรอยอาร์สปาขัดพระอาร์สปาขัดพระ
Kan number jing roi arspa arphoar. Arspa arphoar.
kijing bentep hagasngi utrai ka met berkesna mukris menta kesngi haga menta janmit haga por lai beji ka mas ka balai beji la pensange no ma la khot la kentu la wer ya boro ki pai krisan manwan simenta shani shrine na ka benda ka jimani sacrament ber ka jingkurku kandon ka jing penthma ya ka jing tiu khat ya ka CMC kanton masar haga khat artarik June arajar fulai haga por san baje janmit halat stishu khan riu tarik ka dei singiburam jangga donot bukhoi tamu jisu haga pon riu siteng janmit kandon ka jingle buram ya ka donot bukhoi tamu jisu bat an penkut na kamas bakhoi ni khat ni wer ya boro panyawan shem benta khan nyau tarik ujeliu ka dei ka pali jangga CMC laumoli ban warnra sentiu menbu aduan ban penko yeng mani bat ya kijaka baju penden kampai ba ban penya ya kijing duai rosary bat jing mani sakramen ha gajan khat nyau tarek ujelleu kadai kapali jong sengrang ba katolik maulai paresh ha gasngi utrai khat pratarik jemang kiban yalam jing ruai ban puli ktien jong blei jing duai rungai ban lum jing cheu bat ban penbena bat kajing ben manai ki long kumni harum kamas nriu shiteng men step CMC put muri kamas prashiteng men step June sniu belai bansawan hasek rahat girls lakhot subha ya boro ki samla kaseng kendai katolik maulai paresh kan penlong ya Bible quiz ha ka khat pratarik June arhajar afulai ha ka por shibaje shiteng no phai sngi lagarpat ya boro ki long kmi na ki CMC bo per makinya sim mentalang ha ka tei ka sngi tutip mapi baro gipa jong blei ba ibrodar Saulus Karpran ukun jong i ba Dinos Marwanyang bam kuai hadwar blei ba di kong Kristina Karpran namau tawar paresh mulai un sasya pen kentang dikon hau bunai Julai arhajar arfulai kumta ladadon ki batip badon kinu gijing wit ngigerpan epi ban pentip hakiling do ya kata kham kloi kat bala kajing pentip ya thok kentiu kurim tu ya tip lang mapi baro gipa jong ublei beidon hangni ba udiksin kongsit ubana tersat bat kalusi Mary do ling ke bana maulai mots air ki tmu badia poi saka songkha songman da ke burom hakmat ublei bat ke balang ti ladadon manu ki batip badon kesang ke kendia ni ke wit ke wa bakambit ni kambha yakini bagini poi saka songkha songman ngi kentu ya pi daga mensim tip breu tip blei bakin wan ban pentip ya kata kedau hakiling do kham kloi kat bala la puli kini hagerteng jong i fadarang ba lagerpa iki para bengej ondalawai kemas bakut ki baron ki kali kin sengwa haban ya nakalan jong put mori leishbon Ko try ngigar patuai bon pendab yang ida kacing kemen bom jukut hakmat kacing long blai chong me ya kabala peti dak lupa da kacing ya bam ya sebang ni hasla pertei ya kamet pakas nam kordar chong me dau kris utrai chongi Amen. Shaban gar khuye pi shim kan galan
บรายคุบเลยพี่บรอสิบรมประสบบักเมนหากสิอุบเลยบันสวรรค์กันดันรูกาเปรครีมจงกับอาชไดเซสฮันนมันซองปลายเบจีละครอเวร์กิโตบอมดันโปรแกรมA1ชิมสันบันตากันเด็กจริงในรูปเลยอยากกันนำทุกตามดูเยซูจงอาชไดเซสฉลองฮับนมันซองโอทรายดันเร่งกาดบาดพีเดมกะเคลีปันจุกคูนโอบเลยโตบเลยบรอกะจิงเป็นจังเงินอุนปัญญาจิกสีจงพีหากะจิงสุกจงอูบ่าวนายพีกะจิงเอบกะจิงกะคูจงอูโดนปลายพีบรบอนระบารอกะจิงเจนจารบ้านเป็นแคมิกดานอจงพีหากะจิงเอจงอูโดบินลงki balar kam ki kamabha hakani ka ching em ki barus pa ki ching e chong ka ching kermen ka ching e ba ka ching e ban pin poi sok ka ching em bom chu kun ublei bandon bor bero ukpa baru kun baru men sim ba kun un kar khu ya pi Dole sok kamaskala Hawaii. Iswawo Yahweh. Kan number jing rai shispa sao po hinyo. Shispa sao po hinyo.
Kulunod bukhuitam u Jisu. Kumaria ko noy rap ki Kristan. Ha ka kerteng pa berukun bu mesin bukhuit. Amen. Anya ro yu Jisu Christ. Shalom la shalom. Amen.